Menda ka step ka khatlai tarik nailar ajar pasau kinong trei ka Meghalaya Legislative Assembly kila kendit kumbayu todong besen haba kila lap ye uwe unong trei uba klat ha Shuki ha kamra ka Ophis. La Suba jur ba uni ubriu la yap ha ka Shuki ka ba usong na jingjur palat ke jing inject Drok ba palat put. Ya uni unong trei ka Assembly latip kerteng kumula cuman Shrestha uba trei kum Chowkidar jong ka Assembly. Ki pulit hak jing toket kila lap uni unong trei ka Assembly ula syong yap hak ka Shuki trei kam jong ka Ophis kila lap ru ye uternya ubadang sakut hapo ka ti kamon nalor udrok halor ka miet trei kam namar ka ni ka jing syam ki pulit kila Suba jur ba ula yap na ka jing bu ai drok henrei ka jing toket menta kadang ya chakmat ban penti kena ye kidaw ya ka met yap jong uni ubri ula pen kitno sha civil hospital Shillong ban pendap ya ka postmortem.